Kekelting jonga di Silviana Almolong. Kadai ke yang suit. Hakani kam ak film hiti hajing sisa ningkong hiti ngam da pelit jimut thana do kata kawai kalong ba ngam ong ba kwa hen ra dia bangan ak film adu ningkong ti hen dei ka ig bai lam yang asani kalong ba hadin bang ak e kawai ka film ti pi ngam dei bang ong bang ngajot sidel dei de ki bajot senga gidon kamut long ki patba ki jot ki wei kumki producer kumki director khamtam director ma blai tri lam ngah ko film te hadin jong tu nde kila pej la wat nde kila pej bhai kar kam acting ni te ngam tip ki sumbit yang hakanu rukom hakanu kalian te hadin pada tengah syak selek haga film ka baar te ndangala ak film ka baaru ngaso ba ngalong tai ka ngidon kata ke combination kata ke teamwork ka bagini trailang mo te ka iga skill ka bangidon long khamtam ka bangadon ka bangala ban ailam heki te ka pelong heki ru ban barsutanat ban pedang ka iga bangai te kawai galong ba ka jing su jimut ngidon pi te kumnu ngapoi bade sakani pada kalong ba hadin ban dekila pej kila itu ka kom acting jonga haga jingpet jongki mde hanga mo haga jingpet jongki teki ibet tengah try ngasong bang adon ngasap banak kata kare kowe adon ngasap banak te ngasa poi hado kani kan One thing only, that is to win. Kani kedak banglahi jing sisa ngalamis art league festival kaba kati kawi apa Brahmaputra bat ka kidon kawi apa Kolkata ndai kaba hang ni hing aku apan ai kubdei win ki nong sna film popona mi jing ba pradip kurba mai hila ong ba beli film dei ban Asia Mentawa festival haka jing sisa ngakwa ba ya kata tamba ngamdon ka idea desi kumno ki prosedur benda kata ban li ka festival te mai la ai ka lat kalenti ong sim le kan ni inherap mai tangay yo ban screen hapo ka Manipur film festival man ka pamantau snam hi yo ban screen te tanga tahi Kadai ka film kusoi hi kata kadai bawa mapi ka sound kadai ka we ka sound kadai ka background score kadai ka mlu jong ka project tin nadu ba shoot hi ya kan project te ngilai plan hi ngila don hi ka plan ba ka background score kadai menlong komni ki yu ngila well plan hi te hadu kata ngim compromise ya kan ka project teki don ki khna hi ba nangne na por ikhasi jongi ki bolong very talented ha ki bedi ba ban arrange ya kini ki music kini ki score kini ki yu te don wi khna udai cha ju Augustin korba udai ba mitang ya kendo la shen hi tapangai i u ba ngai tanat bat ka pada feel si saya kata score ko ba u arrange mu
budget jangan ni film kumpul orang hite kam dei ko he budget kalau somehow hi ko biang hi kata budget kam nong kiwi budget kamar ba ngana ong hi ka producer ka team hi bro ko ba let's say ba it's a kadika first project, it's a horror film nakaliang naka production but nakaliang janga to nga ingin persang hi ha bidi biki artist begini ki ba kini kita ba ingin minimize nta hande ka bidi lighting kita ingin compromise te budget kalang somehow hi ba kam dah he is low budget film. Kong, kan kong nga nagikan? Aspar pau kong. Aspar po, hindi na rasa. Dunare. Kyon thamai na kong sine. Hot kan? Saan na? Nasa ang tiya po, jong lo mang tay? Yang armalang? Kataw ko yung bamlong pi kong. Ha? Kabi chong terut taw ko yung. nakaliang production ba nakaliang ngi expect ngi community ba ong ba kata ka high expectation namar ngi dang pun ba gi jung duna ha bedi ka technically ha bedi ki acting ha ko bedi ka dialogue delivery ha ba pun ba ngi dang yu la ka taru ngi lai persanghi kal balahi ban penuanra in realistic ko ba ki expectation ning ba kini promo nam ta kini design la yu te nga garmen ba okay somehow ba kan yarap hin sino pa ba lalu ai ka jingerap ai ling pa ka support ingi la sing nang yo man sem ila ngala don ya kan ka jing tumur ba ladang ayo hi support hi la yo ka jing yu namar ngi trans nam ta ka patuh hi kan ka dak Kabuning kong kadai ka tangbat ping larai hang tu tengam di kum umen mo nga suak tang kum u ai sat pat i di i ba khamat do kata-kata te ka ba ar pade kadai ka hangamarwe te nga dei kum umen hi te hadin kawan ka papa ru nga kum umen hi te sagani ka dak bangla pade kata hi organ sabatai Mensimba Gordon Cingdomba Wandele Haka jing sisa ban ong bandon bahikai ning kong ning sap tem don bahikai te kisu khot inga tang ban le rehearsal khandiat ya ka tambat ping ala rai swaban sedang ya project ti hadin jeng tu ndang la le rehearsal bode te klak long hi ka jing khot mo ka jing poi jonga ni klak long hi ka jing khot la kim khot inga bangan le rehearsal ya ka first movie jonga ka first film kata tambat ping ala rai tengah thrai ngam poi hu kan ni te hadin baki la khot ya kata ka rehearsal ngalet rehearsal ndang la rehearsal te gi pai ki ibet inga bangan don mentah ka project de kila ibet kumta te ter ka jing acting jonga le si yo ki nang isu bit susu ya kata te kata ka dei ka ka bangan poi hu kan ni ka dei ka jing ibet jong ki hi ka dei kata hi Ya pinga sanu ya pinga berkah mila basni ngetrang ya pi kementang hebi
i hapne trong pi da no da da ka jin kme Kakak mak film te ka banga semnga te ka de ka hanga film hanga marwai hi ka ba ngabat hi bat ka tim jangi kat director mo kit bok karmalki ya sa hapo pemlaban ka de snong ka ba ka slok khndo sudah ka bam padon rong te ha to ka snong ru pemlaban ka yeng digi yeng skum sudah te ba pinai ya chta ka snong ru ka de galanti ka ba biar sa adu sti sepo te khamtam gini kali kim kini gi jep kini gi pick up ban ha ka porlior lagi penai lagi change penya te ko tu ka snong ka pelong ya ka pen sa jing kan mau nga ka mut ha ka lek kawan nang ta ba mar sin ma pi akhir se thi mut hap song mai se thi ha du nokut phim yo ban ki ban her myo te ka tu dei ka ba ngin lek ngi long ka ba pen sa jing kan mau nga ha ka por ba ngi shooting ya ka tu ka snong ngani thu hok epm ha por banga ak eu tu ka hanga marwe nga thep jing proi nga thep khaw ka thibole namar bole u ka kanthai gam jiyo puri u sunrang mai boyo puri ti ha gitu ki location ki ba kila select mo kat kum ge jing select jung director kat kum jing select jung ki ni ki ba hakmat ka project jungi tegi selek kita jaka ki ba teng bandalej ak ru te ha perkar arsin te nomor beli senalai lalej myo on phai yeng so ti ngal as perkar ngonga ka film khasi jongi na lor bon ong ban kiu hadu ka taru em ban sin lalej te ka ba kata ka jimut kolong ba larang yo puri pi nomor ki jaka ki bangalej setai pom leban ru di bodor puri sudah ki jaka ti khamtam let's see daga jing start kini gi bai trikam lang bat ngi kum gi jong director ki mo ki bai don lang haka tim bat ngi ki jet ek tu jakaru let's see kanman ka tu ga real face dengan ting shai ru kan mo la nomor la bakan long kum so no kanum long artificial lada fi pin subuh mentang alih ak hang tu, lada ngam pelik jimut, lada ngam tip ba, lada kimi thu inga ba tu jika kadon puri, temut nganum tip hidup bantik, kalau nak kumta, nganum tip bantik, andai lada kia thu inga kia ompet tu jika kadon puri pi lada kenapa, tengah ngam bansing hap tep bat kau bat jimput ane popla, kenang belum namar ki ong kumta, lada pi tep kau bat jimput popla kat long kakam merap kan, tengah ngam tep bayi ta bayi popla. Ke film ke ba ni kong ka bang adan benta ka bang sudan benta ka bang ngam lihat direction ketika bang adan bai barana ada yang sulong bai kai shot choreographer tu teng hadin tu ngala sedang don siam susu tenang yo kilat kelenti teng adan baka tang bat pi ngalarai ka tu kapor hi ngale assistant director tangba kawe ka bang stonat ka bang kwa banai ku be ba simyang bai la ai lat yang abangan sim long prokoi ka project kum ka jingkit kli tang le long ba le directions nan kai te hadian ya ka tangbat pi ngalarai hin tu to ki pai ba ila stonat ki la yu te na kaliang jong ki don ski wiki production gila nangi nang khot te ngayo sakwe ka project bangan le kadika hangamroi ke bahau arhajar kalwe ka kita yit po yuhi te hadian pat masndap hi ka to ka project te sakwe ka project hi ka ba mantau snem hi bangan release kadika film papa pat kadika dak banga
kekelting jonga di Silviana Armulong. Kadai ke yang suit. Shibun ki hapok kadak bangla gidan. Syukur pat ba ke yelek ye pej hi kena film. Bat ngatrai kapisa ka ba pitiet tiket pi pinum loss. Bat pindan long kata kapisa ba pitiet tiket ni kan ada bi buat ka film. Kan ada bi buat ka film gila persyang kat bangila bangin wara ya ka film ka ba itnat siki pej ba. Te shibun ki kidan ki suspense ru apa ko film ndiat te kidan ki action ru ndiat kidan ki drama kumne kumtai te shibun ki entertainment la yale bangin thaba kana film based on horror kat kum ka film ksut mo te shibun la thap te nga kerpat ni ki pajba ba pinya lek pej si adu kat mentahi kat kum ka jeng sngongan ki dekat sekolah jong hi ki pajba buon ki belak keli ba itu buon ki la phone ki la keli ba lanu fin pelaj no ka dak bangla ni la ko apej ni la iya ka promo itnat te saka film pat kalong kum no te ngidang ong bang hilap ki jeng tunah ndak ap ngina penbet penbiang wa te mentang ngila complete bat ngidang ap stang kata kum bang i baket stang bangin le ka CBFC bangin yo ka certificate ada nang tu pat ngi release no bat nila ada release nga kerpa di pejba bakin lek kin pej hila ki jong ki kmat kin saki bat te ngathara kadak bangla kan de kawi ka film ka ba pin itnat Kani ke dak bangla ngasuk kwa ban ong kolong ba kadai ka film ko ba itanat te kadon ru ga jing sneng ka jing krau ha ka bai dei bat ka phang jong ka ye kinong pej te ngathrai nganum batai bang ni te nda ngasuk kerpat ye pi boro lada ka lawan mi hi ba pinya wan pej naman ba kadon ke ha kane ka film